palat ngut ki breu ki la yap na ki jingther bom ki lensun ki Israel ki arteli ki hospital ha Gaza kabla pen kot noi ka jingsange thambor ka bane tang shipor Hadien ka jing palat yo koidi shipai barapor ka Israel America ha ka sngi ba ar pala la Idan Alexander ubadang at Islam ka kerta ula Shabbat koidi jubor haka Hamas na do bala thambor shaki benta ka Israel haka nyauterik utrisa arhajar arpulai ka jing pala yo haka sining kong bala la kala pensange ki kam thambor ban plelat ya jingwan phai jong lingba ka lenti yat ka bakim ka bala ngat haka jingsha thambor ka bala yat benta palat chisnem shiteng Hadien ka jing palat no yo Alexander Menteri rang bado ke Israel Benjamin Netanyahu ula krenshai ba ke jingya kun ke dang jingai ban kun ong ru hagis ngi ban wan ngindang banan kam da ke bor ke bapura ban pendap ya ke jing terekam Dr. Tom Potokar ubadai Dr. Plastic Surgeon ubadan hapo ke wei ke hospital Hakapor bakatay ka jing thambor kala jaw le thu ling ba kila pathai ko bor ba kila dan hadu riutali ki jing bethay ki bahe bha ka wei Hadien ka wei pat klem dan jing maham a ru em kala dan ka jing her sirngiu ka bajur hapdeng ki breu ula ong